Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingle don bor ba thombor jong kirang ba kur jong ka jaj yauren yaular jong ka sangriang area halor ki jaka yang kali na ka benta kinong wan jong okai ki ba kim shim lapan ka jing menjur na ka dor bar barok ka wei nei klasya le sop sop tang da ki ar bat ki laingut kinong ket kam ya ka bala kamru da ka GAC kala penlong ya kani ka GAC hapo ka sangriang area jong ka kur yauren yaular nong sangriang ban shim ya ka rai ban ya kun persha bat ban om sha shu ban ai wai na kalyang ginong kitkam ka GAC gilai thu bagiti ki jaka yang kali kilong han yam lang ka surok kaban lat na ding siang kaban let sha lau kentang nangta ka wei ka balat na lau si ter ter sha sangriang bat na sangriang kadon kalat sharum jong ka snong mau thar kaban yat chapang ka diang ban poi shakshad wei nia ka GAC kala pentip ru sha kinong wan jong kai Baha kabayade bat kita ki jaka yang kali ka GAC kan krong bet tangi ki kali henrei ha kabayade bat ki bri ki bawan jngok kai kanam dan kanu ka jing krong pisa ki ba ngi krong tangi ki kali henrei ya ki bri ngi dei ban yai bet ban plak free bet yin don kaman krang bat kita ki jaka ki long ka wei ka dei ha nyamlang ka surok ka badai ban kladang ne na ding sing ka badai ban le satai selo kentang nangta bat yakata kalau kentang ki ong kak serupa nangta ka weipat ka badai klat nangte na lause yai karakter sini sasangriang bat nasariang kadon kalat khandiat na room jong kisnong mauthar ka badai ban ya sepang kadyang bat yakata ka kerteng ki ong ka vinya for kaksyat vinya kata Tenomar kata haknya dai begitu belum ngin sinwai tang ki kalin rei haknya dai bagi beri balai pa ja ketu boksai ngin don kam ban krang ai kata kadai ka jingmot jong kane ka jesi